Ki nongïalam ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ki 14 tylli ki shnong jong ka thaiñ Mawrong Road ki la bitar ïa ka jingïaleh pyrshah jong uwei u riew shimet halor ka jingbuh khyrdop ka jong ki hapoh ka shnong Bir, kaba dei ruh ka jaka kaba long kum ka jaka rung sha ki bun tylli ki shnong jong ka thaiñ Mawrong Road. Kumta katei ka Synjuk ki 14 shnong ka Mawrong Road, hynne ka sngi ka 17 tarik u Ïaïong, ki la pynlong da ka jingïalang kaba kyrkieh hapoh ka shnong Bir ban ïatai halor katei ka jingpynkheiñ jong utei u riew shimet halor katei ka khyrdop. Shuh shuh kitei ki nongïalam shnong ki la kynnoh ruh ba ki pulit kim shym la ai ka jingïatreilang bad kitei ki nongïalam shnong, da kaba ki la kynnoh ruh ba ha ka por ba ki ujor lane ban pan jingïarap halor katei ka jingjia, ym shym la don kiba la pynshah shkor ïa ki. Hadien ba la kut katei ka jingïalang kaba ki la pynlong ha shnong Bir, kitei ki nongïalam shnong ki la leit ban tur sha Umsning Police Outpost da ka jingthmu ban leit wad jingtip lane ban pan jingshai na ki pulit ha Umsning. Hynrei namar ka jingbym don u in-charge ha katei ka outpost, kitei ki nongïalam shnong ki la mih noh na katei ka jaka bad ki la shim ruh ïa ka rai ba kin leit ban ïakynduh sa ïa ka DC bad SP jong ka Ri Bhoi District. Ka jingleh pyrshah jong uwei u ar ngin kynran dien noh ma ngi ki 14, 15 shnong de ngi ruh ngi la rem lypa hangta. Kaei kaba nga dei ba sngewmut ban ong ba ai ba kane kan long man ka lad ba ngin nang trei shakhmat ba ngin tur. Bad da lei lei ngin ym ai lad hi ïa kita ki riew shim kabu ba kin pynjot ïa kane ka imlang sahlang jong ngi. To shu buh mynta lada enjoy uwei ka leit ka wan, lada ïap ki hajar ngut shane, kaei kaba ngi hap ban ïakren ka long. Hi ba ban kum la ai jingmut mynta, la ai jingtha ban ong ba ngi donkam ban talasi ïa ki kali. Kumno ngin talasi, kam dei ka kam ka jong ngi ban talasi kali, ngim dei kiba ong ban check kiad. Ngim dei ki briew kiba ong ba ngin talasi ïa ki martuh lane ban check ïa ki lehnoh. Kumta ba kane ka long ban ïada ïa une u khñiang jingpang ha kaba wat ïa ki nurse, ki ASHA ruh kim nud te ban leit tur rak rak namar kim don ïa ki jingïada ha ki ïing ki sem. Te kumno ma ngi ngim don hok ban talasi kali bad kam dei hi ruh kaba ngin leh haduh to put. Ka daw ka long ba ngi kwah ban ïada ïa une u khñiang jingpang lyngba ki briew kiba rung mon ïa ka leit ka wan. Namar ka order jong ka government ka la ong, ka la kren shai ba ngin hap ban shong ha ïing, ngim dei ban mih sharum shane. Kaba ar, kaba nyngkong. Kaba ar ngi kwah ban ïatreilang bad ka government. Dei namar kata ka daw ba ngi kwah ban buh ïa kane ka gate. Namar ngi burom ïa ka government. Ngi burom ïa ka koit ka khiah. Ngi burom ïa ka ïap ka im jong u paidbah nongshong shnong. Te mynta lada ngi ong ba ngin buh ïa kane ka gate ban ïada ïano ïano, ba ngin check ïano ïano, kam dei kaba shisha bad ngim kwah hi ruh ban leh kumta. Namar kam dei ka gate kaba ngin khrong pisa. Kam dei ka gate ba ngin check kiad. Kam dei ka gate ba ngin check ïa ki seng lehnoh bad kumta ter ter. Ka dei ka gate kaba ïarap kumno ban ïada ïa une u khñiang jingpang ba ngin check tang ïa ka leit ka wan jong ki briew ban ïarap ba kin ym shang pathar sharum shane. Te dei halor kata ka nongrim kaba ngi kwah ban kren shai ba na ka liang u in-charge IC jong Umsning Police Outpost ba kata ka jingkren lada ong ba ka dei kaba ngin check ïa ki, ka dei lypa kaba bakla. Ngi sngew ha kane ka por ba ngin leit ban ïakynduh mynta ka sngi lada ka long kumno kumno ruh te kiba don. Un wan rung sha ki shnong ki thaw ki jong ngi, sha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ka jingthmu jong ngi ka long kata da kaba ngi mut ban ïatreilang bad kaei kaba ka sorkar ka la bthah ïa ngi ki bor shnong ba ngin ïatreilang, ba ngin lah ban ïada ïa une u khñiang jingpang. Te kaei kaba nga don ban ai jingmut ka long ba nangne ngin shim ïa ka rai kum ki rangbah shnong, ki nongtrei shnong kiba dei ban peit ban khmih ïa kine ki 14, 15 tylli ki shnong sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hangne. Te da kaba ngin ïashim sha ngin ai ka jingtip sha ka DC, ka bor kaba peit khmih ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi shangne. Te bad ba ngin ai ïa kata kaba pyni ïa kaei kaba na ka liang ka police department kaba dei peit hangne ka area jong ngi khamtam ka Umsning outpost ba kam ai ka jingïatreilang bad ngi. Ka i ka paw kumta ba kata ka jingtrei ka jong ka i kumba ka ïakyrshan ïa kita ki riew ïaleh pyrshah kumba ka jia. Namar hangto hi ngi i long ba uta uba ïaleh pyrshah bad ngi ba ka rukom pynïaid kam ka jong ngi, ka jingleh ka jong ngi, na ba kata ba ngi buh kane ka gate, ka gate ruh hangtai ka dei na ka bynta ban check ïa, ban ïada ïa une u khñiang jingpang ba shyrkhei. Pat kane ka step ka long ba ki dang don ki briew ka jong ngi na kane kiba la ïaleh pyrshah ïa kane ka jingbuh jong ngi kane ka gate. Kane shu ithuh lyngkot mynnin ngam dei uba ap hangne, ki don arngut ki rangbah kiba ngi la dep ban jied ban ap ïa kane ka gate. Te jar ryngkat ba mynnin nga wan peit wan khmih ïa kane ka gate. Te ha kata ka por la jar ryngkat ba uwei na ki, ngim pat ong ba u dei nongshong shnong ruh namar u dang poi kha mynta shatei ka jingpoi kha ne ka jingïalang sngewlang, ngim pat lah ban tip ïa kata kumno dei ban ïakren. U ba kyrteng u Bah Ping Kurbah. Mynnin da la ïakren bad nga hangne nga dang ong ïa u, Bah, balei phi leit wan hapdeng ka curfew kat kane kaba ka DC ka la pynjari, mo, pynjari ïa ka aiñ bym dei ban ïa mih ban ïa rung ïa mih. Te u la phai nia ïa nga da kumwei bad u ong ïa ka kyntien ba ïa ka ïaid ka ïeng jong nga hi personal phin ym lah ban khang, ym don mano mano ba lah ban khang. Te nga nang ong lada ym lah ban khang ïa phi te ba ka lehnohei ba ngi buh ïa kane ka gate. Kumno ngi lah ban teh lakam ïa ki paidbah nongshong shnong jong ngi kiba ïa leit kulmar, leit pathar, wan pathar, kiba ïa leit ïa rung ïa mih khlem nongrim. Ka jingshisha ka Synjuk ki Nongshong Shnong ka la buh ba ngi pyllait tang kiba leit thied marbam mardih, tang kiba leit thied dawai ha ka pang ka thait, ngin ym lait kita ngi pyllait. Hynrei lada ngi ai lad pat te kiba bun ki shim kabu ki leit ki wan nangne sha Umsning te ka la buh jingma kaba khraw ïa ngi ki 14 tylli ki shnong. Dei na kata ka daw ngi buh ïa kane ka gate nga la ong ïa u. Hynrei ym don lad ban kren da kumwei pat. Don lang bad ka lok ka jong u, ka lok ka jong u ruh ka juh hi kita ki kyntien ki kren da ki kyntien kiba ngin ym ïoh lad shuh ban ïakren. U ong ba ha kajuh ka por u phone shuh ïa u in charge jong kane ka police outpost jong ngi hangne. Te u la ai kren ïa nga, nga la kren ïa u in charge u jong ngi hangne hapoh police outpost Umsning. Bad ha kata ka jingkren ka long ba phi dei ban bat ïa kata ka kali, kano kano kaba leit bunsien ban check ruh ïa kata ka kali. Te ngi khlem buh ïa kane ka gate ban ong ban check ïa ki kali, hynrei ngi peit ïa ki briew kiba wan nabar bad kumjuh kiba napoh ka shnong jong ngi ba kim dei ban leit ban wan pathar palat. Te hadien kata nga leit rung hi ha, te ha police outpost, te ha in charge ruh nga ïakren hi bad i. Te ma i ruh i ong kumta hi ba kiba leit hi wan hi arsien laisien ha kajuh ka sngi te ym lah hi. Hynrei ïa uba leit ba wan uba donkam te ngi pyllait. Te khamtam mynnin lei lei de na ka liang jong uwei na ki rangbah kine kumba ong Bah Ping, wat ka karpas ruh ym don. Wat ma ngi ki rangbah shnong ba don karpas ruh da leit ha Umsning ngi shah bat, kaba long ka long ba ma u leit u wan u lait ïa kata ka jingleit jong wan jong u. Te kata ka jingleh pyrshah mynnin hangne haduh mynnin miet ruh u phone ïa nga. Ba bun ki kyntien ïakren hi. Khatduh ïa wai nga ong ïa u, phin ïakren bad nga ka myntoi, ngi buh ïa utu u gate kam dei ka jingmyntoi ka jingïohnong jong nga, kam dei ka jingmyntoi ka jingïohnong jong no jong no. Ngi buh na ka bynta ka jingmyntoi jong ki 14 tylli ki shnong ban ïada ïa une u khñiang jingpang u coronavirus ba ngi ong mynta ba ïa tip baroh.